Hatu Jisu uyap terut hagading pena. Hatu Jisu uyap mensau mo hagading pena. Hatu gidi sipai rom ke bala penyap yu. Hatu kadai kata ke jing syak pensitam ke jeng u ke bala penyap no ya u. Bun singi mudur namar ba u Jisu la sitam namar ba ulam mensau. Namar ba kalamong kata ke met ke jeng u uyap no hagading pena Mdai ka jingmong, mdai kata ka jing mensau, mdai kata ka terut, ka ba penyap yu tra, mdai kita ki breu ki ba penyap yu. Mdai deu Jisu hi, uba IT no ialah ka mensiam. Mdai ubreu ba penyap yu trai, dai ma ba IT no ialah ka mensiam. Lalu trai kwa ban ula be ban tama dai ma uba IT no ialah de ban yap. Ka ktin ka jong blai ka ong, tapi pule Yohanes kan long ba sipo, ka dekat ka ba khat nhau khat pra ka ong namar kani ken utau khpa uit yanga naba nga IT no ialah ka jingim bangan yo simpat ya ka nga IT no ialah ka jingim bangan yo ban simpat ya kata ka jingim don uba sim ya ka nga henrei nga IT no ya ka naladehi ngadon ka bor ban IT no ya ka ba ngadon ka bor ban simpat ya ka wa ngadon ka bor dai tau blai budan ka bor ban le ya kata ban aino ila ka jong ka jingim ban simpat ya ta ka jingim haladehi udai tau blai bala ban nile kata dai tau blai budan ya ta ka bor wa ngadon ya ka bor dai breu bala ban kata udai tang blai bala ban kata dai kata ka kwa ban fi bo Jisu dai bo yap ha ka ding pnaba dan ba penyap yo u Jisu IT no ila ka jingim ban yap na ka menta jong ba jong fi namarada IT pi ban yap nga ban yap Baro ngi haban syak sitam. Deheng ta. Pamau uit palat yangi. YT no ialah de kenang bangi ngin laj no. Na kataken ka jingyap. Namaru priyo habula laptop ka tin sumblay ka ang. Blay ang da ka ba yap men yap shisha. Bada shisha ki day ban yap shisha. Mangaban mapi ngila day ban yap shisha. Henry Jisu YT no ialah de ban yap. Usim ya ka jaka ka jonga jongfi. Bau niap. Bat ka basngol tenat ka long bau Jisu umdai tang ba uyap. Henry udan ya ka bor ban shimno ya ta ka jingyap. Bat baun penim ya la de. Ka babel ka ong. Ba deu try ubal IT no la fi puleru. Na Yohanes ni lom kat kendai ka dekat balai po ka ong. Ba undau la dap di ta ka ba jo. Ula ong la pendep barhaba ula no lenge ela ka kli ula IT no ya la ka mensim. Dei ma ba IT no ela ka mensim. Mdai baladon ba penyap ya YT no ila de. But umi pat lu haga sngi ka balai haleluya. Jisu mi pat haga sngi ka balai ngat na fim ngat ya kata. Kisenran ki balayu i dalam kejong ki khamat ta ki ngat. Kisenran ki balayu i bat ki baya syam daladi ki ngat. Udan we breu ubam shimla ngat ya kata bau tau dei. Thomas. Anda bagi kisenran ki litu putra lo mi pat o ngat. Ngalai kumno hagading penaulong. Ngalai kumno baga senam kala tuit nuduk klik nuduk kejat. Ngalai kumno wata kamet ke jung kala jat lut. Ngalai kata ke jing kordit. Ngalai kata ke jing penjat ya kata kamet jung bat ngayo ba kalong sisya ka bamla long. Bau tau Jisu bala syalek kata. Ban ngalai bu yap hagading pena. Kumno utau Jisu empat ong lemdang ayo ban prong ke keti ke jonga. Hagi kiti kita bela pay ke jung ubah kata ka krong ke bela pay jung nganom ngat dalai ruang. Haga sngi ke bapra. Hadien bo lami pat. U Jisu ulat bania kendo direct il Thomas. Ong Thomas mengat bangalami pat. Baik hang ni menta. Prong ya ke kiti ke jung me kata ka krong ke bamang kata ka kiti ke bapay ke jung. Prong tes. Hadu bay Thomas ida jam kenap. Hadu bo dayam. Udong ablay jonga bu try jonga. My Lord and my God. My Lord and my God. Oh try baru blay jonga. Thomas ula yam but ula kelak kabamut. But they knew ju Thomas. Uba shifting ubala artatin ya kata ka jingmi pat ke jong try. They ni anda habulay kendo si shay try. Anda habau try ula proof ila de bo im. Anda habau ulay kendo si shay baru try. Ula pen si shay. Plengu Jisu im. They knew ju Thomas belawan si India. Menuan rai ke gospel sini si India. Bat bola syadung yap doang tie pot Chennai.
Wai tino ala ka jong ka jingim. Bang kwa banong ifi. Uno ubriu ubakloi banyap na menta lada ka dega balam ler. U Petros uyap no. Namar ba mauru uyo ba u Jisu la mipat. Ka Mary Magdalene, ka Mary, ka Salome. Kini kila yu ba u Jisu la mipat. Amtang kini ki senran ki jangu. Henry ka Bible ki thu puli ka shiti. Ka baneng kong u Paul si nong koren nong bakat san ka dekat ka balai. Ki thu yangi ba amtang way na arngut ki balai yu Henry si sen yu kila hadu san spangut. Haka juk ka klipmat. San spangut kila yu ya kata ka jing mipat ka jangu Jisu. Ka Bible kong kum ni. Lenong ka bakat san ka dekat ka ba lai basau ter ke ong namar nga IT pateng hafi ke bandeng ko ya kata ke banga ngala pediang ru ong upol bau Jesus Christ ulayap namar ki pop jongi kan bakum ki jingtho kan ma ong hang ne bau Jesus uyap nam ta ki pop ke jongi mdei bu shuyap klem ke jingtho henry la dap ya thu lupai kata baru uyap ru kat kum ke jingtho ya ka bagi nong tho ha ka testament ka berim ki nong itu lupai ki la dap tho ya kata bagi la dap ya thu lupai ya kata bau Chris uhaban wan uhaban yap naka benta kapop jang aba jang fi kum tau lang brot belai lam syakata ka jing yap kum tau Jisu ru laya lami u ban yap fi pule Isaiah kalau masan pulai ke dekat benengkong dekat basan kaya thu yangi ya kata ka jing syak sitom ka jong try bat ya ka jing yap ka jang u kan kinoi thu pa gile thu bat u Jisu pendap ya kata ka jing thu jang kinoi thu lepa fitip nam ka no teli ki jing thu lepa kabau try hoi uladap ya thu lupa haki ni ki syakri ki jangu ya kabaki kila tho agdasmen kabarim utrai ulat peni lupa hadu lai spa lai pusin ki nong tho jong agdasmen barim kila dap ya thu lupa syapang o Jisu shwabu Jisu wan dagi spas dem dagi hajar dem shwabu wan ladap ya thu lupa syapang jong o bamde lai thu lupa dang way ar rei da baro ki nong thu lupa agdasmen kabarim kila thu lupa ya ka jingwan ka jong utrai dadeng tau Paul ang mangaru hagajing siya nga day ru ubam nget yu Jesus Christ. Nga day ubabe benya ka balang. Nga day mga wapensitom benya tagi Kristan. Henry anda habanga nga la siyam daladihi yu Christ. Anda habang nga daladihi nga ya siyam badu hakalunti Damascus. Pleng. Kam day tang kajing mudur ka jongal ni kata bang shumut kai. Pleng u Jisu day bersisa. U Jisu ulay kendo yang abat nga ngalay kendo yu. La IT pateng namar ba ulay kendo yaw Chris. Bala IT pateng how Paul ru banya lap ya kata gospel. Banya thu ba Chris uim. Pagka Bible ka hang ni. Bala tap yu, bala penmi pat ru yu. Ha ka balay kasngi kat kum ke jingtho. Bala yu do kefas hadin kata ri hararngot hadin kata bala yu dagi sanspa tam ki para banget sisendan. Ki ba khambon na kita ki ba sa hadu menta hanrei ki wei ki li athia no. Upol wong kita ki sanspa angut haduk mentah dan napdeng cuki gidang im. Kilek ki kila yo dalaga jong ka khmat. Kidaya syam dalaga jong ka met hi. Kumno bau trai ulami ipat. Tadehing tang kwa banong ifi. Trai ulayap namar bau IT yala de ban yap. Ban wem ru namar de ma upat ubapen impat yala de. Wem baru dan haduk mentah. Mde ublay mengi syatu khana purus kami fi. Jisu day ba im. Dan pada hakikat history bania thu ingi. Bau breu belayap un empat. Henry day tangu Jesus Christ. Uba layap bat ubala empat. Tadi kita la fi ong bau yap terut. Kadai ka terut jongihi bau uba. Lem da kum tangil de banyap terut mangi. Lem da kum tangil de banyap mensau mangi. Lem da kum tala de banyap jenjar mangi. Ban kordit. Syabam jukut hadu jok. Henry namar jonga namar ka jongpi utra usha hagading pana phim sngongu mo ya u phim sngo it mo ya u ya ka e ka bule nam ta jongfi usim ki sim utra ki tra u blai uwan man long marau na kam ta jongfi uwan man shim ya ka jinglong do udawan man penrit ya la de ban wan man shim ya ka ne ka jinglong breu namar u haban le ya kata namar habo shim ya ka jinglong breu uwan ban shim ya ka ne ka jinglong do bata ka do ka jung ka dang ka snam blai ka jung o ta daw nga kwa banang fi kan mau bo Jisu de bla kha no sembai jong breu la poni u ha ka po jong ka Mary da ka bor ka jong blai dan sembai breu Jisu u de sembai blai u ne sembai jong blai u lawan be ha ka po
ka jong ka Mary uji su daladi wan man rung haga kpo jong ka Mary kenang bon penmi ka snam blai man sat ka pop jong a jong fi snam rat kam dan jing man toy shu namar tanggani ka basisien kalabiang ka jing sat kalabiang ka jing ban khoj kalabiang ka snam rat ka shutap ya ka pop ka snam uji su ka pen khoj par ya ka pop lagi pop kisau nyan kin le kat ka yor lagi sau bertho kin le kat unyu lang brot lagi sau beryong lene ki yong beryong ngan ru kin le tapi IT la di how try nu jisu dan hadok ni khlep mat ka bor ka snam ka nang trai kam hadok menta ka snam jong try ka don ka bor man pen khoj ya ka pop jong fi kan pen khoj ya ka sang ka jong fi kan pen khoj ya ka jing tim ka jong fi kan pen khoj ba kan pen im mar ka snam ka don ka jing im ka snam ba fi yo ka snam try fi yo ka jing im lem da kum ta fin yap da ka bayap shisha pio sngo ni ka kubor na ka sngi na maru trai e je fi pio sngo ye ni ka jing ya thu ka jonga hang ni ka bangam shimle ya thu da ka jing start ka jonga hanrei da ka ktin ka jong blai ka ba em ka ya thu ye fi ba uji su e je fi ba dang ai lat e fi haduk man ta ka sngi ba fin pediang yu trai bret no ye ka tu ka jing start breu ka jong fi bret no e ka jing sarang bret no e ka jing bam ngai baro bret no e ka jing artatien baro sakat no utrain pen shisha la de ba udai ba shisha lem da kum ta bun ki breu kin long no tang kum ki farisi ba kita kin nong tho ki bi shiwat ya ka dak ki wat shiwat ya ka dak ba ki ong trai pen i ya ka dak bengin nget ha me u jisu hadu ba lo sngong ya wang sa ka dak ayu bangan pen i fi wang sa tang ni ka dak ka jong Jonah kum bo Jonah don lai sngi lai met ka kpo jong dok kha ngarung andon lai sngi lai mit hakpo jong ka khando bat ngan sami pat kombo la mi pat u Jonah naga kpo jong ka dok kha ngangan mi pat naga ta ka lom jeng tap bat da shisha la le e kata sakanun proof la de sakanun pen shisha la de bo de bo shisha ka de stang ka jimbam ngat ka jong fi hi ka jimbam ngat ka ban pen jat no ya fi hi nei ta kwa bdong fi ni ka sngi mam ta ngat ai pi pediang ai ngat ai pio jingim ai kan ni ka de ka offer kan ni ka de ka jing trwa go try fi do ni ka sngi ka bamenta try u e ya fi wan num ai ba kan ni ka por kan long ka basap ai ya fi pediang yo jisu kan ni ka sngi udan ha ka to hajan jong fi na sngo bu try ku ta ka do no jong fi kan ni ka sngi han ka don ka jing le ka bor jing dum ra ka wan man kren ya fi ko ngai la yo ka tam le ngai yo tau jisu di bu yap terut wan ban pen kren pen artien ya fi Henry sakat no bo syaitan un pentame fi. Sakat no syaitan un khom ye fi. Ngadawai ha ni ka sngi ha ka kerteng u Jisu bagi ta ki jing artatien barok kin lait na. Ngadawai ha kerteng ka jong Jisu ngada kren ke mensim jing dom ke mensim pen artatien ke mensim sarong barok kan ria. Ba fin piyo diang yu Jisu. Ki khamat bagi jam mensim jong fi kin pet. Ki khamat bagi jam mensim jong fi kin ni. Ya kan ka jing shisha. Ba ka donut jong fi kan long ka bla play no wang. Ba fin pediang yu Jisu ko munong penem. Ngan dua yang ni ka ngim tan ta jong fi jisu e je fi pediang yo play shisha ka donot play pediang yo pinyo diang ye ka jing em ngan dua yang ni ka por hallelujah try jisu ngai ngo eman tan ni ki khon ki jong me e plat ni no khon bo ka dor je me try usngap bu ye sngap na ka por ko try ye ka ni ka jingelap na ka pot net and ring udang artatien ring asngo ka ni ka sngi ka mentah gerteng ka jong jisu taka mensim je artatien barok kan ria kombo Thomas u artatien hoi ulang nget habau la yo i yo Jisu ma piro kan ga ski ka bamenta nga nget pio i yo try pio snow ye ka jing shisha ba pio tip ru kan ga jing shisha kan pelai lut ye fi na do ski ba habau kuno pelai lut ye fi fin long bla light lut hallelujah na pediang ye fi hallelujah sha ka hima ga jong blai hallelujah nga ai ngo yo blai bangin ye don lang ha ka hima ga jong blai hallelujah nga sngongo ba ka donut jeng fi ka play nga sngongo ba ka donut jeng fi ka ngat nga sngongo ba fi pediang yo Jisu ka ni ka sngi hallelujah try nu khon u de jong me ko pa hallelujah ka ni ka khon ka de ka jong me ablay hallelujah kini ki breu ki jong me try hallelujah na do man ta ka sngi ni i ko kan rat ba ki nang ya na ka jinget cha ka jinget ki nang ya na ka bor cha ka bor try me kren me kta ba de me punon kambor ba ki nam ta ga gospel Kumbau Paul hoi ubalalong persyak ke gospel melapenon kambor ba yo kinir kin long tik kita ki Paul jong kini kisngi ki bamentah kin long kinong yalap ki banom saliawat ban ai la ke jong ke jingem terhai kumbau Paul ong yang abanim kalong Chris ban yap long jing mentoy kinir kin long tik kumta hallelujah trying as ngongo mesay ni ki kon nam ta ka buram ke jome ko pa hallelujah hak tengu Jisu ngadwai nga ayo amen
Amen. Kasong ni kapor kada ya piba. Pila jus ngap na kapor. Haga memenengkong pikran ben. Piang pa so tu ke jisu ke bayap terut. Rementa pila sengau tu. Peleng uyap na kamenta jong fi. Peleng dei ma uhi bo IT la ke jong jing im na kamenta jong fi. Namar kwa ba pi piniap. Kwa ba pi pinjat. Kwa ba pi pin linear pin babi hadu job. Dei na kamenta jong fi usha. Pila pediang yu jisu ni kesengi ngasngo komen palat. Ngasngo komen palat. Ngayo i ba pi pila pediang yu jisu ni kesengi. Kane ke kesengi jong jing pin em ko boleh ai fi. Haleluya yang kateng jong fi la tho abeneng. Haga kitab jong jing em. Haleluya. Ngasngo ngo i boleh ta jong fi. Utrai nang ai bore fi ba. Ngasngo i fi ru fi de galong kami. Pila pediang yu jisu ni kesengi. Ngasngo ngo ta jong fi kong. Jisu i palat de fi. Ngasngo kong ai fi dei kabrio ka ba fi de jing de fi dan haka dukan de jur fi dei kabrio ka ba ju snap ha ripim da snguthu sngutha boro sikata reha ka ne ka sngi utrai ku ta fi kat ba fi dang de jur pim pat don customer fi dang page ya ka ne ka jingkran lang ba ka mobile ke jang fi utrai ukraine fi wi iru ke jing jang fi kong wi ke jing ele ke jang fi Walau jisun duk tak kesengi namar fila pediang ya fila IT ya PIT wat kita ki problem ki jong fi PIT wat tak jing jisun pelaj fi na tak jing ai fi tu ki umat akan ke por ma de jisun bakta ke dok not ke jong fi jisun it pelat fi kong ulai ki jing ke jong fi ulai ke umat ke jong fi ulai ke tak jing pat dok not ke jong fi ulai ke jing jar jong fi minta kesengi ke de jing pentemai Putrai pentamai ya ke jing im jo fi kong sedang man chakri no utrai sedang man IT lot adok minta ka sngi fin i ke jing im jo fi kan kala bleu ne i ba pala namar ulong shisha ba pala ke ku blai shibon pila ban phone ngi pila ban wan chakni ka office jing hang ni ha open nong thamai nong kriam ni ro ne ro sngi ba ar sis a jain dok tayo ni stanat e ban ye kan do e fi sa phone ngi ro ni ya ban ye kran ku blai shibon try ka ku fi amen